Asli, ni dawa kawai baki di ban pelat ya kamaks. Lada ki kena kitip ya kamaks jong lojong. Kintip ba unu ba biang tam banyo, unu ba duna, unu ba kumni kumtai. Til kajing pini je ki maks, kajing pelat ya kamaks kadai kawai ke form of transparency baka MPSC kamdon kanu ka jing buri. Lada ukna ne ka kena kai I baka maks jong kaduna, hende kat kum kajing stu jong ka pat kalale bah, katip baka I kayo kamaks kala ban file ka arte ne kala ban wan kli jing kli na po ka MPSC kita kedi kiwi kimat ba kan wanra ya kajing khut kajing suba haka tungkam tungjam bat ka ka bangi la yo mtasi bakin pelat kimak kata kedi kawi ni kajing job kini kindiat sengiru ni ba kum kaseng kala kala persya ya kajing tungkam jong lai spa afsan teliki staff nurse hatu kopor bala pelat ya kedi HS ni ba kadon kajing kendram hatu kopor ni lek kendu ya ke director jong DHS hadin katu kila cancel no ya ke interview hadin ba cancel ke interview kiri advertise ka post ke pelong ya ka written examination but menen ni ya ka result jong ka written examination haba ki jet ya kita ki nurse ki ban let ka personal interview but hantangi ha katu ka list ni ba ka DHS ka pelat bat kerteng bat roll number bat marks ti kini ki jing dawa jong ka seng ban pelat ya ka marks kanam kandon ka jingkhu jing subah ka tungkam tungjang kala sang gaiwan ini di sinjam ibeningkong kum mangala batai pi kidang bun ki bangi kum kasengin dawa nak min sabu ya ka dorkas hakmat ka sorga kini sini ban pendu ya ka personal interview ka badai group B group C bat chapo ban penlong mandatory ya ka kamera personal interview on camera nantagi group A ya ka recruitment nadu ka di advertisement di ban pendap no hapo shisnam bat kiwi ki benta bangi kum kaseng insa dawa kama kasokar gini ki singi banwa mentala don ki political appointee kindon bet kani katai kandon bet ka jingyak ka jingkongo dala don ki minister ki bapa ki ni kwa ba ki nuki members ki bonan hakpok MPC kidi bandon ya kata eligibility criteria ka babiang menta kumnu pila ban conduct ki examination kumnu pila ban perkhat kumnu ban penbiang ya commission haba pika qualification jok pika bat biang pipin conduct exam juki MCS juki MPCS hene ka qualification jok pipat pilih tang graduate kata kapot biang tingi kwa bak ka system jong ka MPSC ka ban change gidon kam reform ya ka MPSC henry kum kini ki jingja kindang ya ja si ya ja man kapor nomor ba to hakani kenti bamtang ilo obat ya henry gidon pot bun ki ba ki balada bikini kidiat senam balada ba ki don kini ki jingja ki ba thurmur ki ba bakla tang kumanga batai pi ba kar ka MPC kadang don ka jing bakla clerical error haba ya ka post ka biki om ka de ban yo art post ki advertise tang si post ngimtip kata ka de jing bakla ni ka de jing le khnang ende nakaliang juki ki pini ba kadon kum kata ka advertisement kadon kum ta ka city na ka department ba ki don art li ki post ende kum gini ki jing bakla kum ka seng hingin mla ban sengap bat kidi ban rectify nakaliang jung chairman ru ula kongo bo insa rectify ya ka jing bakla ka jungki saki lat pathai kubor bat min yai pet ya kata ndai hakabadai bat ka jing dawa ka bakong santam ko jungi ka ban pelat ki marks nakaliang ke MPSC kala kubur ya kata ka MPSC kumbang ila kum kaseng bakal dawa ba don kam ya ka MPSC bakan pelat ki marks jong boro ki candidates ki ba apply ke MCS nakaliang jo ka chairman jo ka MPSC bu secretary kila idon lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibet janmi hi kita pelat jo ki marks jong boro ki candidates ba apply dengan namta kani ka kam MCS ya kitu ki bala pas ba kitu ki bampat ba khamyo ru ya boro kin pelat ka marks te kum kaseng ni labu sakawi ka mat jing dawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang at ki khot interview tang ya at nyungut henry kidi ban khot kumba sa puar sa pulai ngut kar kum ka ratio halor tai bentang nilai ekran nilai sat henry khadu khadwai
Nomor ba idon illegal complication ki ong bakin I4 ki kindiat sngi kindiat kenta bakin sapentip ingi hadin janmit. Halo kata kabenta kaseng ka abiyaiban ba don comeback ban khot ya ka interview kat kum bala buah ka advertisement. But ibenta ibalai ba habdi ka post of statistical officer kipen pau ba kadon ka jimbakla nakaliang ka jongki kum kaseng nimla ban chanya ba kumnu kum kar kum ka APC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement ka dinam ta arpus ni ki bakla ki nampat kadon ka clerical era nakaliang ka jongki ba ki advertise tang kawi ka post nakaliang kaseng yung suhun ya kata ni pa pini kikot kisla boro buat kiong makin sa pa ingi buat ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ni ini tang idak ibarat tam ban kensio ya ka MPSC ba nang ni syakmat ngindi ban i kini ki jikendrum kendram nakapor sakapor ngi i bagi juan bagi kena ba apply kam ki juma nakapor sakapor ini di tang ijingle ibarat ijongi ban penkendet ya ka MPSC baja ka sarkar hikum ju hendrei ngan ong yo pikawai ba kum kini ki jikunung kendram kidang yai dan bet namar ba kat part reform ya ka MPSC kat padang dan hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini ki jingja kidang yai long nakapor sakapor nakaliang kaseng kini kindiat sngi ngilit bu ya ka jingdawa kamat ka sarkar cela bangindawa badan kam ban reform ya ke MPSC akibabun menta kimat ki banengkong banweng kita ki political appointee boro bandon ka eligible leaders ka babiang akipus MPS baper ni bak recruitment kawan sisien ki sansnam sisien ki sponsnam endre